Halo perlo bro, sejen pat ngepedang sahabat aku beli piparo, sone channel jongi. Hakik kepor yang nya sengap ya ka rukom juba pujok une UIM jongka District Council Ubabat ya ka tenat jongka Fenan antak session kata ubak saya bolang warba. Halo komusion ke balawan ra da u bak di resier bolong MDC jongka Ramfrai Jarngam. Bat kumjuru ya kajing keli ke balabu daka kong Grace Mary Karpuri. Bat ubak titos kain. Ubak saya bolang warba olah jubak makurkom ke basngo siti Asia haduk tata dak bawang wat haba ka konsil kala ribuk dan cancel no yaki order kau ya deh bat ke profesional tak yaki nong di dukan kamtam ki dukan ki baret henry wala kataru nak kaliang jong officer kidang yai sam kita ke order ke bapen kelumar susu ya ke jemut ke jeng perkat ke jong opat ba bat ulah kentok dak bawang kuch hota he ke bamut imat don aa selendan bat susuru ulah keren ye kini kentien dak bawang lese kalak ban pen ketang namar ban it ka pen mong nyemla ban suya ro ban suya tap ketilut baro henry namar ban it du teng hap ban pen mong ong ubak saya berlang warba hakane ka kenta ka pemerintah ka bangis ngau lengo kolong kumbaila tersat langru ya kani ka circulation ka pelapoi ke media ngas nguru ban pulih hang ni ya kai ka bala thok syai hang ni ya ka kani ka kentien ka bala thok khakani gurukom earlier the KHADC EC has revoked the tax orders issued to small shopkeepers as well as tea stall owners which direct them to pay professional tax to the council kampat syam ladon kanu ka order ka batmai na kalian ka jongiru kum ka isi ban wanra ban sami kita ki circulation notice sha kita ki belaya keren do mene ki small shopkeepers ndai ka bas ngausi kalong kami ha gani ke rukom ha ka ba na kalian ka jongi kum ka isi ngim don kanu ka jingtmu ha ka ban penbut nam ya ki officer ki batrai hapo kani ki institution ka jongi lani wadi ki staff ki baretru henry ka jingshim chong CM balong menta ya kani ka step ban call for explanation ka day na ka benta ban penbek ban penenti ban haka juga bor ban prevent ya ka jing klumar jingmut shu chung upai ba haka por ka badang dia kani ka ka thong ka bana kaliang ka isi ka jungi ka don bat na ka takadaw kumron phai biang sa sisien kanu kawa habaka tuoj lengba kilum kiwa ki befer kadon ka jing sedang barna ka takadaw kum phai sekani ka bentaru waila plot ya ka mechanism na duk ki por ki balalai ka penlong ru yang ni ki si ki jungi mentaban mi kum kini ke ya ka ba kandang simpor kum bala pensngau duk mene na ka bentai jungi ban penbek ban penanti ka jing syai ka long bangim semdon kan no ka benta ban perkhat dak muipat ban bu ya kata ka jinglong ka jingman chong ki officer ke jungi ha ka jing ha ka jing sok kerdot lani ya no ka benta man la ka por ni sat khot ya ki shaki kamera ke jungi ban ya tai ban ya selo henry ka bas nusi ka long ba kumbala puli mene wala la don lepa kani ka order ka ban revoke ya kani ka circulation na ka benta ki order kini ki shopkeepers ki baret lek dang mi biang ha ita ipor iba lese lalong kumbong tin hindi kuch hota hai don ai chalender tadai na kata kadaw ngasung borong na kaliang ga jungi ki isi nang ni syakmat nginum la ban sya ge bakum kini ngin hap ban penbaik ngin hap ban perenti na ka benta kan ka jieng ga bodon buram ga jungi ngimwan hang ni na ka benta tang ke cingbit cingbiang cukup obses ki jungi ngimwan hang ni tang na ka benta ka jingpha ka jongi kumki representative ke bala chi dagi pai ba ngiwan hang ni na ka benta ban penbek penanti ya ka jinglong jingman jong ka jai penriu ka jongi tendai na ka takadaw akni khilmat chwa ba ICM jongi na ya ka juba bru na kalyang ka jongi ngasngo bonong ba lada pipdiang ni pimpriang ya ka bala chi ala dap chia onumla lese ka pen namar ban ie lu ka penmo nginumla banong ba ban syuye ban syuro ban stap tibet kumlai keren dum ne lai ban ie
happen mongru ban suthu ya kador jong kata ka jing ye na kata kada ban penbet ye kini ki benta ki bodon na poka council ke jong ye bedai professional tatru ngi don kam na kata haki kep pe kep wat ka ban hap ban peni ki syukos nates na ka benta ban penrenti ban ngas ngau ba omtang ban ngas ngau si ang ne ka benta mereka ni ka dai ka wake up call ban nane sakmat ka jingi troikam kan long ka bebet ka bebiang ka berhenti bat ka ba manga ban pi wai ka bidan ne ngini don da ka men siem jong ka jingi honlang haki benta per